U Bah Bipul Thangkhiew, uba dei u President jong ka seng Ri Bhoi Youth Federation, ha ka jingleit ïashim bynta sha ka jingplie paidbah ïa ka ïing dorbar ba thymmai jong ka shnong Mawtari Myrdon, kaba long ruh ba une u President u la dep ban ai jingïarap da ki shuki sha kane ka shnong. Hynrei haba ai jingkren na ka liang jong ki bor shnong, ki la pynpaw ba ki dang donkam ïa ki shuki. U la ong ba haba ka jingpan ka long na ka bynta 30 tylli ki shuki, bad u la ai ïa kitei ki 30 tylli, bad haba u ïakren pat bad u rangbah shnong ba ki longïing hapoh ka shnong ki don 140 tylli ki longïing, kumta ban pynbiang ïa ka jaka shong na ka bynta ban long jingïalang, kaba kum ka dorbar u Khasi ban mih uwei u rangbah na kawei ka ïing ban shong jingïalang, kumta u la pynbna ba un sa wan pynpoi sa 110 tylli ki shuki na ka bynta ka dorbar shnong. Kum ban shu pynpaw ba ka shnong Myrdon Nongbah kaba dei ka shnong jong utei u President, ka dei ka shnong kaba marsyndah bad ka shnong Mawtari, bad ka long kawei ka shnong ha ki por kiba mynshuwa. Kumta ka don bha ka jingïadei bad ka jingïajan kine ki ar tylli ki shnong kat haduh mynta mynne. Bad da ka jingsngewsih ïa kitei ki shnong kaba marsyndah, u la phah biang ïa kitei ki jingïarap na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka dorbar shnong. U kynnoh ha ka jingkren ïa ba i ai 30 tylli ki shuki. Lada nga dei uwei uwei ruh, haba kut nga dei u khun Khristan, ngi ju ong ha ka ktien, tied sa plie pan sa ai. U wan u Maduh, haba ong noh kyrteng Maduh Mos, me haba shuki me hapoh shnong shuki. Kynduh kynduh biang ïa kynum, Doktor C. Lyngdoh, hap ïarap kynum. At least ka shuki. Te nga sngap jar, te ki ong hi ma ki, shai hi 30 tylli te. Haba ong 30 tylli, ba ngan ai 30 tylli, sa ong pat ma ba sa long u. Pan i 30 tylli, ba kop u, pyntap u kawei. Kum kita long ngam kwah, pan kata nga ai kata hi. Nga pyndep ïa ki bynta jong nga, hynrei namar kynum mynne pat ha ka jingkren u Bah Kharmawphlang, ïa ong ba dang duna ba nang khmih. Khlem da pynslem, nga la kylli rangbah shnong katno ngut, katno tylli ki tnuming kaba ngi don hapoh Mawtari Myrdon. Nga la khmih kan don 160, 180. Hynrei nga kmen ban ïohsngew ban na i, ïa ong ïa nga ka don 140. Rangbah shnong. U rangbah shnong u ong ïa nga rangbah shnong. Ngi don 140 tylli ki tnuming. Ba na ka dorbar Khasi jong ngi, ngi jong uwei shi ïing. Ym dei ka dorbar NRGS jong i Sir Brahma. Ha ka dorbar jong ngi ngi ong uwei shi ïing. Ka mut 140 tylli ki shuki. Phin donkam ban buh ha kane ka dorbar. Nga pynbna hangne. La shi sngi. Ym dei la sngi, la dei sngi Blei. Ha ka sngi nyngkong. Sa 110 tylli ki shuki ngan pynpoi noh janmiet hapoh kane ka shnong. Te kane ka long ka jingïatreilang ba nga khmih ba lem bad ka jingïatreilang ngin wanrah ïa ka jingïatylli khlem da don shuh kata ka jingmut, ka jingpyrkhat, ka jinglong hyndai jong ka Mawtari bad ka Nongbah. Kum u nongmihkhmat u barim, nga sngew ban ong khublei shibun ïa u President jong ka RBYF. Teng teng ki shnong ki jong ngi, tang ban ïoh 25 tylli ki shuki ruh hap leit khroh ïano, leit khroh ïano. Bad kata ruh ym don guarantee ban ïoh. Te hynrei haba wan hi u samla rangbah uba don ka thong ban ri ban shakri ïa kane ka ri bad ka thaiñ ka jong ngi, 110 tylli ki shuki ka shu long tang ka jingkren bad ka jingkren kan sa urlong ha ka sngi nyngkong. Nga sngew ban ong to ngin ïa thap kti sa shisien. Ka building kaba itynnad, ka rong kaba itynnad, shong meeting shong ha madan ka long rest phi. Mo? Te nga kyrmen ba lada u rangbah shnong u nang ban khroh te ïoh lehse kawei ka miej kaba jrong ruh lah ban ïoh. Mo? Te nga ai lad ïa ki ba kin nang ban khroh ïano ba dei ban khroh.